bagi nohikai jongka Meghalaya SSA School Association kalasyong ya kajingalang jongka General Executive Council haka nyotrik matau benai nailur arajar arpuai daka wei kasur kalarai ban perlong daka jingya ki daka basyong kelan mongor haka khatsau terik matau benai nailur arajar arpuai hamadan malki kaban sedang nadu kopor arbaje no paiski hadu san baje janmit kane kajingi ki kalong ban penpau syaka sorkar habaya day baka jing bampat trekam yaki mat jing dawa ki balabo akmat ka sorkar nadu ki kendet senam baladap haba pa ya ka kerwa syakilat patai kubor u presiden jokane kaseng uba Aristotle Rambai ulaya tu iki kattu kat ne kimat baka ne kaseng kala dawa nak sorkar kilong ban penbet ya kajing siu tulop kajing penkieu ya katulop jong ki khat ar hajar sanspa saupui hajar ngut kinohikai school SSA ki badan hakajala Meghalaya ka sarkar kade man pelat no ya katulop ka badang sa jong ubanai jeliu unai tung bat nailar ka association kala dawaru na ka sarkar baka de ban penkendriat no ya ki khat ar hajar sanspa saupui ngut kinohikai na ka state implementation society chak tanar puli puthi jong ka sarkar jela kum ka regular basis kata katkum ki kendon joka RTE Act arajar khandai barka SSA RTE norms nakaliang joka Meghalaya SSA School Association Central Body nang bakani kerwo kubor oban ban pentip shepi kilat pathai kubor baka General Executive Committee joka Meghalaya SSA School Association kabala syong haka hanyau turik joka September ngila shimya karai ban penlong ya ka peaceful protest sit in demonstration haka khatsau turik jong bunai September hapo malki playground Shillong nado kapor arbaje janmit hado kapor sanbaje janmit hakane ka peaceful protest on one banya shimbenta da baro ki noyalam bahakmat jong ka association ki bakentup nado ki noyalam haki block district par state level yakane ka peaceful protest ni penlong kum kadak ban penpau syaka sorkar halor ka jingskap menti jong ka sorkar ban pentrekam ye kimat jingdawa kiba nakaliang jong ka association ngela dep lebu hakmat jong ka sorkar nado kini ki kendiat snem kibala dep bat dang hagini ki kendiat sngi kini ki jingdawa ki kentum ban pentrekam ya ka page structure bat ban penkiu ya ka tulop jong ki khat ar hajar sanspa sa howengut kinohikai SSA kipadon hakacela Meghalaya kabaar ban penkendria ya baro khat hajar sanspa sa howengut kinohikai SSA napo ka State Implementation Society sapo ka State Education Department on regular basis katkum ka provision jong ka RT Act 2009 bat ka SSA RTE norms kabalai kawangi nak liang jong ka association ngidawa na ka sorka baka de ban penlaj no ya ka tulop badang sa jongi lai banai kata jong banai June Julai pada August bat gi kenturo ya baro kinohikai SSA ke badon haka jela Meghalaya bahaka ni ka sngi ka ba nakaliang jongi kinoyalam ni pelong ya ka program jingi ki hashilong kata haka khatsau turik jong banai September ni kentu ya phi baro kinohikai SSA ba pinlet shala ki jong ki school bat ban pendep hok yala ka jong ka kamram bat ken mauro banbo ha ka jingdwa jong pi khnang ba